Kumno ba pynlai ba pynwandur ïa kane ka jingshah khan ïa nga. Naduh ki member ïa nga, ïa khublei ïa phi ïa phi. Kumjuh ïa kine. Ïa khublei, ïa khublei ïa phi ki paidbah. Ïa wan kyrchan ïa nga ïa phi. Kumjuh ïa ka team ïa i. Ïa ïa miet u sngi. Kumno ba pynlai ba pynwandur ïa kane ka jingshah khan ïa nga. Naduh ki member ïa nga, ïa khublei ïa phi ïa phi. Kumjuh ïa kine para shnong ngi ha kine rympei baroh, ïa khublei ïa phi. Kumjuh lei ïa phi kiwa na bar shnong ne. Kum ji u ji ri pyrtuit ïa ka shnong ïa phi. Ham sngewpher ïa nga. U khana phi ka jinglai history ïa nga. Man ko kthang haduh katte katte. Nyngkong hi por wa lai u kot i ka secretariat wa wai u ïong da kwah u kset i ktien ïong i. Hynrei ym jia ki u kset i ktien ïong nga. Ka thong ba ïong nga naduh dang ken ïa haduh kani wa heh le. Wa kamno ba u ïada ïa i khon u duh, i khon ka riat i kli u duh i cha. Te hynrei mynta poi secretariat ong ïa nga. Marshal u khih mynta wa wi i pynbiang pyntoh ïa me. Ham ki khih ni bha ni ïong. Ïa toh doh don doh ni kat ïa toh ni ne. I u pyntoh ni ïa me. Hynrei mem salanda re te. Em wi minister kwah u khana pyrti ïa phi. Hewa u por u memorandum ma. De e u pre u. Tang hynrei wa klam insult u. Wa na Jaintia hi, ïa mane. Klam insult ong u khih u ïong i. Bun ki bru paidbah mem kwah u ïong i, me u khih u ïong i. I u lai ka ma lai i. Hei te por kni na de ka. Memorandum i u da thoh sa nyo. Da ong i u secretary ïong association i. Me i bai submit bai ka. I dang tur chikmat. Hadien u da pynbna. Wa u chah thngan o. Na mynta ka ri wa jaitbynru, na ki khon ki jaitbynru Pnar ki ïong i. Hynrei ki da thoh lad ki ïa nga. Wa kamno wa pyndam ïa chah thngan ïong nga. Ha liang ïong DC le. Da lai luti ïa kamwa RTO da buh kot ïa u pan permission hei te ha compound ïong u. Wa toh ka public property place katai. Toh ka compound DC ïa sngewthuh bakla ki. Hynrei hi te da block ki high level ïa nga u. U DC da kular u, u ïa nga ka permission. Hynrei ha khyllipmat, ha te por wa, ha ka Friday, tang wa soo shiteng. Ha te por da ïa ki da kot wa ïa permission ïa ni. Hynrei nga sngewkhia na mynta ka ri wa ka jaitbynru ïong i. Ka wa da sah dien 12 snem. Wa da ïam ki man bei, ïam ki man pa. Ha ka jingim ïong ki. Shem pap ki pli. Wa chah leh beiñ ki. Na wa control ki high level. Wa ki high level. Kat ha jingshem ïong nga wa lai ki ïo. Kim kwah ki wai ïong. I hi um kwah ki wai ïong. Wa toh ki da ïoh ki. Ïa katu ka entry. Wa ïoh ki shi lak shiphaw, phraphaw hajar. Da bang ki ka katu ka spah. Ïa shimet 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 ki da bang ki. Nita da pynbeit ki u paidbah kate. Wa ham synta u muyong da wai da wai kante. U khana ïa phi paidbah ïa ki wa hi mo ka rai u chah thngan. Wa na secretariat da i jubab ki da u clearly u ong ki hapoh ar snem u bang por do u chna ïa ki mining plan. Nga ong ïa ki wa kamno bam ka phi haduh ar snem hawa phra snem dep chong phi ki ka ïaleh phi na mynta u bru paidbah. Te dep ïoh phi paidbah hadien ka jingchah thngan ïong nga ka wa le sngi da i jubab u Wailadmiki da ïoh phi social media kamno i jubab u. Hadien itu u Conrad Sangma anin da i jubab u wa i hap ïang i na ka sorkar man bei ïa kane ka kam ti muyong. Kamno u je u biang u na ka sorkar man bei. I u da thung ïa ki, ki nongmihkhmat ine ni, u lai ki hatai hapoh secretariat, u chna aiñ ki, ïa ïada ki i, na mynta ka ri wa ka jaitbynru, wa kamno im i, ka culture ïong i, ka ïa khih hini, i ha i Jaiñtia, im i, da wa tih muyong. Im jai, wa pynlai skur khon, da ka wa da ïa muyong, tih muyong i, ïa pynlai skur khon shabar, lane hapoh chnong, lane ïa i, wa khit kho, shi kilo, shi sngi, da bynta, wa khih muyong i. Lada ym ïoh i, wa khih muyong, tang u kho, shiteng kilo le, ym ïoh i khit. Te u khana ïa phi ka wa sngewsih duh, ha jingim ïong nga, mad o. Ha waroh ki heh chnong pan ïa nga sio, Wa u leh chah thngan na mynta ki pli ki wa duh wa chah. Ym em ki heh chnong wa i NOC ïa nga tang uwi. Hynrei pyrchah ïa nga jingchah thngan. Kane toh wa ïam ha tu ka miet. Ama man kamno nga kwah u wai mooyong. I khih kine ki paidbah ym kwah u wai mooyong. Da thoh shithi ïa ki waroh ki heh chnong. Ong sngewbha ai ïa nga ka permission wa u shah thngan na bynta u mooyong ha ka thaw yong phi. Dep ïoh itai hapoh National Highway bun tylli ki thaw ïoh dep jied ong. Hynrei mem ai ïa nga, ong ki ïa nga ïang shibiak ne i miet ïoh pyntip ïa nga. Mynta pyntip ïa nga i miet ong ki ar ïa nga. Kawi toh kata ka sngewsih duh ïa u khana ïa ki. Wa block lut ki waroh lut ki. Ka jingblock yong ki ïa nga kheiñ ki. Wa u Marshal mynta block in shah dei ka dei na thaw da dang u shah thngan. Hynrei nga mem pyndem ha khmat kita ki high level lane kita ki sorkar. Da ar sngi wan ki magistrate heini wa ki doktor san ngut, ki magistrate min wan ïa ngut wa san ki doktor wa u check ïa ka check ka khiah da nga. Hynrei ngam shah. Ong nga mem kjut ong nga fit ong. Sumar chwa ïa ki man bei ki man pa u 12 snem kjut ïa haduh katte mem doktor wa ïa dawai ïa ki. Haduh ne la wan ki magistrate ar ngut hi wan ki wa ki doktor san ngut. Da ong ïa nga sngewbha Marshal pyrkhat wa government concern ko ïa kjut ïa khiah ni. Da ong wa khih wa ïa nga samen concern phi ïa u bun wa lang u khih mooyong khim concern. Kata lem shah u test ki nga da phah duwan ïa ki direct. Ong ki nga wa dang pynmih order lada ym shah mi dang rah bor ïa mi. Ong la dap chynrang ka bei phi rah. Da dep ong ïa ki ne la dap chynrang ka bei phi rah ïa nga. Nga kat shu em ne chong u chong ka khan ym dam o. Da bam ko li tiaw da chong o, da bam ko chi bnai da chong o. Da da ïap la mem sngewsih o, ïap na mynta ki pni ki wa duh ki wa shah ki wa pni ki. U ïap na mynta wa u pyllait o ka thih ka kreh yong ki. Mem sngewsih ïa jingim yong nga, U Blai da kyrkhu ïa nga. Wat ha kata ka sngi lada nga poi khmat U Blai dang kyrkhu ar shah U Blai ïa nga. Ïaroh ïa ka bei yong nga leh. Heipor ong u shah thngan, ong bei u shah thngan na mynta. Ani kam mooyong. Ong ka bei yong nga mem khang wei nga. Ong ka lai khon chakhmat na mynta u ïada me ïa ki duk ki suk me lai ba chakhmat tang ham ran ding. Kani ka bei wa chong ni. Ong nga ham ran ding. Kata toh ïaroh ïa ka wa pynshlur ïa nga. Boi ma ïoh da wi bei ki pli wa lung sin nang ong nga dang u shah thngan me. Hynrei ka bei yong nga ong ka lai ha u kut ha u jop ni. Kani toh u pynsngewsih ïa nga haduh ini ïa chnong yong i leh. Da sdang ki high level u block ïa u heh chnong i. Hynrei da ki bor ki jingmaya ki man bei ki man pa yong ki chnong la pa ïa u jing ïa ki ka u block. U chong shah thngan. Tom pher. Nguh ïa ki, duwai ïa ki wa U Blai u nang kyrkhu ïa ki ha jingim yong ki. Wa ki pli da ïap ki jingstad yong ki. Ngi man ki kam ki nonghikai ïa nga. Nga toh ki sar yong nga kita waroh. Nga toh khynnah skul ki ha khmat yong ki. Duwai wa U Blai i chait i nang ïa ki. Kam ong ktien ba lai ngin ïeit ïa ki nongshun. Ngin ïeit ïa ki para marjan. Dei ini ktien khublei shibun paidbah. Ïa jingwan yong phi jingkyrshan phi ïa nga.